Tengah penpau ke jing songu ning kong e ublay ha ka bangayo ban teng ban sam ya ka tin ka so blay ha de ka por kum chu rung ai ku blay pi baro ke besngap bat ke basha score ya ka tin ka so blay ha ka ba kum ni ka por engage scam ke ka tin ka so blay ka ba pi yo sngo kan ai jing start e pi anang kar khu ya ka min sim ka song fi da ka bor jing ka tin ka so blay ka tin ka so blay ka ba kwa ban sam ha ka ba kum ke ka por ka de ka long ka jingialeh pyrshah ya ka jingkhwan myntoi lani ka jing perkhat tang ya ka ladi kini ka jinglong ka ba perkhat tang ya ladi ka jinglong ka ba khwan myntoi ka di ka we na ka boik ka jong syaitan ka ba uju smau tanat bah ban penjat pen pra ya ki ba bun ba ki balang ban penjat pen pra ro ya ki ba bun ba ki bri ka choblai haki arta baro yang in yet iladi ba yang in kiar na ka di ka jinglong ka ba khwan myntoi ka di ka jinglong ka ba perkhat tang ya kaladi ka ba yo i tang ya ka jingdon kam shimet ka ba klet ya ki wei ka jinglong ka ba khon mentoi ka jinglong ka ba ubri ho ba udon ni ka jinglong lani ka bri ho ba ka don ni ka jinglong kim jukwa ban perkhat ya ka jingdon kam ju ki wei ki kwa ba ki wei ken perkhat ya ka e ka ba ki perkhat ma ki te kim tre ban perkhat ya ka jingdon kam ju ki wei ki kwa ba ki wei kin wat ya ka e ba ki wat ma ki en rei ma ki te kim tre ban wat ya ka ba ki wat ki wei nada ka daw gani ka jinglong ka ba ju perkhat tang yi ladi ka jinglong khon mentoi ka jinglong ka ba penjat pen pra ya ka jing im lani ka ba kta ru wat ya ki wei ru ka ba pension jari ki wei ka ba wanra ya ka jing e ka ba crown ha ka jing im ha ka ying lani ha po ka balang ha ka daw tongin ka labungat ni ka jinglong tongin wengin ka jinglong ka ba puot kam dei ban yo jaka ka jing im jonga ba jongpi ni ko pon ngani leit ban nga siga ktin ka job lai da ka ba ni puli na ka kitab jo nehi meya kalanong ka ba san ka dikhat ka ba ningkong hadu ka ba khat lai ngin pe hangni ka ni ka jing e ka ba crown ka ba ka ni ka jinglong khwan mentoi ka sedang ban yo jaka hapding jong ki para jiu hag ba kum ka por te shwa bangin ya puli ka ni ka lanong ka ba san tongin pai shwa kendiat shapang ka ni ka por ka ba nehi meya udon hane ka por but kani ka por ka blay open cre ya ka jat benriu ban pelat no yakina ka jing sha rimra baru blay say Esra kumunong te ka temple baru blay say Nehemiah kumunong te ya ki kenro Jerusalem namar ya kan nongba Jerusalem la ker da ki kenro baro saudong but ya ki kenro Jerusalem la pentwa la penjat de ki nongshun hagbukum ka por baru blay say Nehemiah ba untei pat ye di kenro ke bala pat ke bala pra ye di kerdop ke bala thang ye ka ding ka nongba la penjat pen pra ublei kwa ban teipat na ka dau sayu Nehemiah kumunong tei ka kenro baru Nehemiah ringkat bat ki para jiu ile sedang ban teipat ye ki kenro Jerusalem ha ka bukum ka por ha ka jingalam jong Nehemiah but pin yu i ha ka lenong ka basau jong ka kitab Nehemiah adin ba ki la sedang ban tei ye ki kenro kini ki jong Utobia, ki jong Sanbalat, kinong Aman, kinong Arab, kinong Samaria, kiwan ban yale Pyrshah ya ki jong Nehemiah, ban penpep ya ka kam. Da ka baki persang ban pentot ya ki ban yale Pyrshah ya ki ban yale thma ya ki. Ban penpep ya ka jing teipat ya ka kenro Jerusalem ha ka bukum ka por. Hendra ngi Nehemiah ha pedeng jong ka jing tei ka jong ki ya ka kenro Jerusalem. Siliang gakti kibat ya atiar ban tei ki kenro siliang gakti pat kibat ya atiar yapom ban yale Pyrshah ya nongshun ki bawan ban penpep ya jing trei ka jongki bah bagini ki nongshun ki la persang ban yale penban ki syarem pemine pai kadon ka jihkai hang taru piu nongshun haba u persang nabar bat haba u syarem haba yale ya ki briu ki jong blai na sabar un persang pat na sapo pat ban yale ya ki briu ki jong blai da ka ba wanra ka jing e na sapo kata ga diger kom trikam ka jungo ada umla na sabar u persang na sapo ban wanra ka jing e ka jing du jingkremen ni ha ka digalong ko basau jong ka kitab Nehemiah ka di ka jing e ka ba wan na sabar ha ga ba kidon ki nong Amon ki nong Moab ki nong Arab ki ba wan ba dia le yaki henry ha ba kikimla ban dia le ini pet pat ha ga long ko basau pan ka jing e kami na sapo pan kata ga jing e ka ba mi na sapo ka di ka jinglong ka ba khwan mentoi ka jinglong ka ba perkhat tang ya ladi ka bla sedang ban yo jaka ka jinglong jong ki jiu
haga bakani ka jinglong kalalong ka jing ka bakraw hapo joga de dong ba Jerusalem haga bakum ni gapor hadin ba ki jong unehi maya ringkat bat ki para jiu kilala bantei ki kenro joga Jerusalem la ker tau yar ya kanong ba Jerusalem de ki kenro kila don hapo jong ki kenro haga bakum ni gapor bagani ki dong shun ki bana sabar habakim la ban yale iki kile da kawai pat kebuik kata galong bakim ailat pat baki jingbam kinyo banrung pat hapo jong kanong ba Jerusalem kim ki pensange baki jingbam kimyo lat banrung sapo kanong ba Jerusalem baka jinge ka bakraw menta hapo jong kanong ba Jerusalem habala kerkut ye kanong ba dagi kenro ka jinge ka bakraw kalong kadon ka jing kerdu bam hapo jong kanong ba Jerusalem ka bukum kani gapor kidon ki jiu ki beruspa bat kidon ru ki jiu ki beduk hapo jong kani kanong ba haga bukum kani gapor ki jiu ki beruspa kidang don hi ya kalat kumno ban yo jingbam namar kidang don ya ka pisa ka tengka kidang la ban thiet ka jingbam ban kedang ya lade en rei ka basangsat pat ya gidi ki jiu ki beduk ki bekerdu ki bom doni kim don ni ka pisa ka tengka kim don ni kini kidon hapdeng ka jing lanot ka bakraw hapdeng ka nem sniu ka bakraw namar kim don jingbam ban pen kedang ila ka kapo ka jongki kata di ka jing ka bakraw ka bagini ka jiu ki mat hak bakum ka ni ka por hak bakum ka ni ka por jong ka jing ka bakraw jong ka jing kerdu jingbam kini ki jiu ki beruspa kile kumno ka bakum ka ni ka por hak jaka bakin snusen ka jiu ki beduk hak jaka bakin yarap iki bakin ai jingbam iki henry kadika bensim ka ba myntoi kadika bensim ka ba perkhatang ladi ka yok jaka hagi ki jiu ki beruspa ki jiu ki badan ka bor da ka ba ki kni lut ye ki jing don jing jong ki ne ki jiu ki beduk ki bekerdu ini ki jiu ki beduk ki bekerdu ki le kumno tang ban yok jing bam ki bandano ye ki bri so wan ki jong ki lengkha ki jong ki bandano ki ying ki sem jong ki tang ba kin yok kpu ba kin yok jing bam ban pen kedang ka kpo jong ki don shishu ki jiu ki bam dani ki beduk ki bekerdu kile kumno ki hapan banda wat ki khon ke jongki syagi ki jiu ki beruspa tang ban yo jingbam tang ban yo pisa ban thit ye ki jingbam ban pen kedang ila ka khapo ke jongki bagi ki jiu ki beruspa pat kile kumno habakimla ban siu ya kata ka pisa ka baki sim kiliang ki keni lut ye ki ying ki sem ki keni lut ye ki bri so wan ki keni lut ye ki lengkha ki keni lut ki khon ki kti ki jongki ki rimrau ki khon bat ki dimrau ki khon kata ka de ka jingle ben jong ki jiu yala ki jong ki para jiu kata ka de ka jingle don bor jong ki jiu yala ki jong ki para jiu bat kani kalong ka jing ka bakraw ka ba ki jiu ki bedok ki bekerdu ki mat hag bakum ka dopor baka mensim juga jingkhwan myntoi kalayo jaka hag ki jiu ki beruspa bat ki le ben yala ki jiu ki bedok namar ka ni ka jinglong khwan myntoi ka badan hag ki jiu ki beruspa ka perlong ki bakin perkhat nang ilade tang ye ka jing myntoi la jong ki perkhat tang ye ka jing yo nong la jong da ka baki persang ban sim ka bu ye ka jing ka bagi ki jiu ki bedok ki bekerdu ki mat hag bakum ka digapor tongi di puli ya ka di kalong ka basan ka dekat ka baningkong hadu ka basan ka ong gumni skam tilami ka jinglen nyar ka bakraw kata ka jinglen nyar ka bakraw ka di ka jing shatle ben jong kini ki jiu ki bedok hag ki jiu ki beruspa kada ka jing syak le don bor kada ka jing syak keni lut i ka jing don jing jong ki ka jing syak ring brau ka jing syak di brau jong ki khor ki kti jong ki jiu ki bedok kata de ka jing len nyar ka kraw ka bala mi ha ka kum ka pol nama don ki boong mangi ki khon senrang jongi bat ki khon ken thei jongi ngilong buon to ai ko yangi bangin bam bangin ngap ki pan ko ki pan jing bam khnang baki kin kini ki para jiu ki bedok ki bekerdu nangta kada khot ka balai don ki weipat ki boong ngila bu banda yala ki lengkha yala ki bri so wan bad yala ki ying to ai ko wingi namar kada kanam sniu don ki babu banda da ki ying ki sem da ki jing don jing juki khnang bakin yo jing bam nangta kada khot ka basau don ru ki boong ngila shim kiliang tengka da ki khajna usim halor ki lengkha jongi bad ki bri so wan ki jongi kada khot ka basan pan Henry te ka do jongi ka long kum ka do ki para jongi ki khon jongi kum ki khon jongki
Bad hakimi ngila bu merau ila ki kon senrang bad ila ki kon kentai ban long ki syakri. Bad don lupa ki ban ki kon kentai jongi ki bala saring merau. Bad kam long ka bor jongi ban khang ye kata namar ki weipat ki briu ki la yo no ye ki lengka bad ki bri so wan ke jongi. Sengap kani ka jing syak le ban ka ba krau da ki parajiu ha ga kum ka ka por. Ka jing le ben kam de ka bawan na bar ka jing le ben ka bawan na po namar ka ka ben sim ju ka jingkhwan myntoi ka jing perkhat tang ila di kala yo jaka ha ka jiu ki beruspa ba don ka bor ha ka por bagani kala kta jur ya unneh maya ha baula yo snow ya kani kala kta ya u kala pen snow si ya unneh maya ha ga kum ka por badong ni pe ka jinglong ka jung unneh maya kumunong ya lam ha ka por ha ga ba manga ban mapiru tongin pertu buat ke jinglong ke jung nei maya tongin don ye ke kum kini ke jinglong ke jung nei maya ke bangin pek menta hagaba kum ki syakri ju try kade yang ye bangin don kum kini ke jinglong ke bu nei maya udon ha ke kum kini ke por tawi ke jinglong ke bu nei maya open pau ha ke kum kini ke por ju ke jingi syak le ben jong ki jiu hala ke jong ki para jiu ke jinglong ke bu open pau ha ke kum kini ke por kala kalong ke jinglong ke bu baik ke jung ke jinglong ke bu hok ke jung ke open pau haga bukum ka por tong ini pet pat nga haga diga khot ka ben riu kong kum ni tingala bitar sikat dei habang ngalayo sngo ye ka jinglen nyar jongki bat ye kini ki ktien ne maya din bolo sngo ye ka jing syak le ben kata ka jingkhwan myntoi jongki ki jiu ki beruspa haga jaga bakin sngo lem ye ka jiu ki bedok haga jaga bakin ya rap ye ka jiu ki bedok haga jaga bakin ai jing bam ye ka jiu ki bedok henry kadi ka jing perkhat yala de kadi ka jing khwan myntoi kadi ka jing long ka ba perkhat bai tang ka jing myntoi la de ka don ha gani ki parajiu ki beruspa uneh meya habo yo i kata habo yo sngoin ka jing nyar jo ki jiu ki beduk kala penbitar yo uneh meya pyrshah ye ki parajiu ki beruspa ki balik ben ye ki jiu ki beduk hago kum ka por ka jing bitar ka jing uneh meya hago kum ka por kamdei ka tu ka jingbitar ka bau Jesus Christ uong ha ka gospel ka jong Matthias ka ka pra ka dekot ka arpu ar uta u bitar klem daw un hap ha ka jingbishar ngi i hang ni ka jingbitar ka jong nehmaya kamdei ka ta ka jingbitar kum ka jong ubriu u bom tip yo blai ka jingbitar ka bom khoi ka jingbitar ka ba mi na ka jingthang lani ka jingbitar ka ba mi na ka jing long ka sniu lani ka jingbitar ka ba mi na ka ta ka jing kwa ban penihar keput ka jingbitar jo nehmia kamdei kum kata ka jingbitar ka ba kwa ban penihar keput ka jingbitar ka ba nehmia u bitar hak ba kum ni kepor ka di ka jingbitar ka ba mi na ka jing shirhem ya ka buram ka jung blai namar ka di ka jinglong ka ba pot ka jinglong ka ba khwan myntoi ka jingle ben jong ki jiu yala ke jong ki para jiu hak ba kum ni kepor kala kata ya ka buram ka jung blai namar bala penjak buram yu blai na daga daw ukhi bitar ude u nehmaya namar ka kta ya ka buram ka blai namar ka don hapo jong ka jing shirhem na ka ka buram ka blai kani ka jing bitar ka jong nehmaya kani ka jing bitar ka ba kum ka jong blai hi kumang yo i ka jing bitar ka jong khun lang brat jong blai aga kitab jing pen pa mo kata ka jing bitar ka jong blai ka jing bitar ka jong blai ka jing bitar ka ba khoi kai nginam la ban pen sriem ya ka jing bitar ka jong ubriu bat ka jing bitar ka jong blai ubriu habo bitar u lepop ubriu habo bitar u kwa ban penhiar keput bat ka jing bitar ubriu bun sin kami na ka jing long besniu ka jong na ka jing thang ka ba po jong henry u blai habo bitar ju lepop aga city sigi Ephesus kalong ba saw ka khot ka ad pun riu tin ka chung blai ka ong to bitar tang ba wat lepop kalong ka bade yang iban bitar ya ka jing bom hok ya ka jing bakla ya ka jing bomman ya ka bom dei tang ba kam de yang ipat ban lepop na ka daw mangi kum ki kimi ki khpa habagi pen pau ya ka jing bitar ya la ki khon habaki le ya ka no ka bom dei la de ma phi ki basngap ya ka jing kai haba phi pen pau ya ka jing bitar ka chung phi ya no habaki le ya ka jing le ka bom dei pentikna ba phi bitar de ka jing bitar ka ba kum ka jong ublai kai ka jing bitar ka ba kum ka jong ublai ka jing bitar ka ba thmu bai ban pen bha la de phi bitar de ka jing bitar ka ba kum ka jong ublai rengkat ka ba thmu bai ban pen bha bun sin ka jing mi ka long ba kita ki ba phi bitar
kan warra ia ka jing baha kan warra ia ka jing kelah ka jing im jong ki om tang bagi yo sngo ia ka jing bitar ka jong pi kin mat ro ka jing kta ka jong ublai namar ka jing bitar ka jong ublai bun sin ka sna ka pen baha ia kita ki bagi pen i ka jing bitar henry ka jing bitar ka jong ubriu ong ka bible ha ka city u jacob ka long ka saw ka khat ka bar pho ka jing bitar jong ubriu kam pen mi ia ka hak ka jong ublai bun sin la dangi pen pau le ka jing bitar ka ba mi na ka ba kwa ban penhiar kaput ka ba mi na ka jing long ka ba sniu ka ba khle pop ka ba mi ringkat ba ki tin ki ba klebokor ki ba tim ki ba telah bun sin gi khon ngan oi pi kin yale persha pan ban ye pi bat la de kim nut ban le hakmat jong pi hagabari kin yale persha pi kin le khnang ye pi aga dala de pi kwa ban yu i ka jing kala hagi khon kin mat ye ka jing kta ka jong blai kin mat ye ka jing sle ka jong blai ha ba pi bitari ka bom dai to nginam dei ban le pop nginam dei ban jer ki kin ten ki ba snew ki ngim dei ban kren ki tin bom man ki ha ba ngi bitar sumare le mangim dei ban kan snew la ne ban le pop hapdeng ju ka jing bitar une maya open pau ye ka jing bitar ka jong o ye ki jiu dei namar ba ki don haki ka jinglong ka ba khwan myntoi dei namar ba ki le ben ye ka jong ki parajiu u bitar ye ka jinglong ka ba bom hok ka ba don hapo jo ki parajiu kata ka jing bitar ka ba une maya open pau hagi ki parajiu ha ka kum ka por ban pen bet ye ki kata ka jing bitar ka ba kum ka jong blai open pau ha ka kum ka por don jing tmoi e ru em ban pen hiar ka put ye ki henry open pau ka jing bitar ban ya rap ye ki ban pelat ye ki de ka jinglong ka ba sniu ka jong ki kata ka jing long ka ba hok ka ba une maya open pau ha ka kum ka por tangini pet pat sagabaar ka jinglong ka jong nehemia ka ba open pau ha ka ba kum ka por ka de ka jinglong ka ba slur ka ba open pau tangini puli ha ka de ka khot ka ba new pat ka ongkum ni ngala perkhat haladi bat ngala berngem ye ki ba kraw batri bat ikiti nong sensar bat ngala ong haki pin simson wei pa wei na pi ya lau para bat ngan penlong ye ka jingaseng ban ya le persha yaki sngam hang ni ong open pau ye ka jing slur ka jung ban nut ban ya le persha ye kini ki ba kraw ki batri ki ba don ka bor sensar kini ki jiu ki beruspa da ka bu ong kum ni lada pi simsut lada pi simlut ye ki jingdon jing em jong kini ki jiu ki bentuk kini ye ki ta ki jingdon jing em jong ki wong ngan yeng ye le persha ye pi kata ga ki jing nut ka jung ban yeng ban ye le persha ye ki ba kraw ki batri kala ki jing slur ka jung ka wei ni ka jing long ka jung nong yalam ka bu dei ben don ka dei ben long ka jing long ka ba slur ikan mau yo Joshua haga kitab Joshua kalong ka beningkong ka dekat ka banyo ka pra ublei ong yo Joshua tomen long u baslur kani ka jing slur ka bo nehemaya udon haga ko bi ka por kani ka jing slur ka banut ban yeng yale persa ya ka bom hok unut ban yeng na ka banta ka badai kumong ong ipi bagi ni ka jiu ki beruspa ki le ban ki jiu ki bedok baru nehemaya unut ban yeng persa iki ban yarap iki bedok ban pelat iem ni ki bedok ha ko mi ka por pi ban yeng persa ye ki priu ki betlot ye ki bom don bor ye ki ba bom nang bom start ye ki bedok ki bekerdok ki bom don pisa bunu benut ban yeng persa iki henry ban yeng persa ye ki priu ki badon man ki badon kerdan ki badon ka bor ki badon ha ka ikhtiar ki badon ha ka kerdan ki badon ha ka spa pingteng la de yeng persa ye ki bukum kita bunsin kinmat ye ka jing sakta kelah ban henry ni iu nehemaya unut ban yeng persha ki ba kraw ki batri ki breu ki badon bor ki badon buram hani ka por mar de kini ki bale ben yeng ki jiu ki badok kata ga ki jing nut ka juk ban ban yeng na ka bada ka badai balai bagi nong itu lupa ki syak pediam de namar baki yeng na ka bada ka jing shisha balai bau Jesus Christ la saknar panayo de namar bau yalap ya ka jing shisha balai baka balang ka baning kong ro ka mat ya ka jing syak le ben ka jing syak pen stam ben namar ka di ka balang ka ba yeng na ka bata ka jing shisha hagi di ki sngi ka sngu si ka long ki balang hini ki sngi ki la yalang lok palat ba ka perthai naga ka perthai kam shun su ya ka balang naga da don ye ka jing syak pen stam ben pitip ne em la dangi yeng na ka bata ka jing shisha la dangi nut ban yeng nam ta ka hok bun sen ngin mat ya ka jing syak persha
la dengi nut ban yeng nam taka jing shisha la dengi nut ban yeng na ka banta ka badai ninom la laj na ka jing sha persha ki ba shirkai ka jing im jang ajong pi ki don ki balang ki ba yeng nam taka jing sha ki mat ya ka jing sha pen shitam ban nanong ipi la don ki briu ki ba kauput bun sin kanam don ka jing kala ha ka don ka jaka de namar ba don kum ki jong u Martin Luther ki briu ki ba nut ban yeng persha ya ka bom shisha Dili na daw kawan ka jing pentumay balang haga bakum gari kapor. Ikan mau ki jong u Swingley, John Hoss, ki mat wat ika jing sak thang im haga bakum gari kapor. Ki warra ika jing kala. Dili na mar baki nut ban yeng na kabanta ka baday na banta ka jing shisha. Bat ka warra ika jing pentumay haga bakum gari kapor. Habagi puli ika church history habagi puli ya kita ki department ki ba mensua ki banut ban yeng na kabanta ka jing shisha. Kalau di kapor mengawa pi banut ban yeng na kabanta ka jingsha ban long ko Shadrach Meshach Abednego banut ban yeng na kabanta ka jingsha wal adai ka dai ban sabrat ha ka lawading banut ban yeng ha ka jingsha kumu Daniel wat ada ka dai ban sabrat ha krem juki singro kala dai ko por manga phi banut ban yeng na kabanta ka jingsha la ka dai hayeng la ka dai habar la ka dai ha office la ka dai ka chakatre la ka dai ha school ha college ha snong ha thao hang no yang inut ban yeng na ka jingsha nganong ipi la pi yeng na ka banta ka jingsha phim la lai na ka jingsha persha henry kan don bai ka jingkala pinlong kinong wan ra ya ka jingkala ka jingpen thmai haba pinut ban yeng na ka banta ka jingsha don bun ba ki briu ki ba ong kum ne baro teh kila ya le lang kum no ngan nut ban yeng na ka jingsha henry kala dia ka por yang inut ban yeng ka jingsha ka basmusi hagi ski kalong baka don ka jingle siliang wat hapo jong ki balang ru hagi ski haga baka don ka jing persang ban pen sngo bahabriu da ka ba lada don ki baduk ki bakerdu ki bomnang ki bom start ki bale baklah po ka balang koloi bahaban saot balang koloi bahaban sa suspend henry lada le bakla uberuspa ubadon haka nam haka kerdan ubadon man ka jing yaisa te ka bom kai ka jing kro te ka bom kai kala dei ka por sisa bamanga phingin klabamut na ka bukum ka ka jinglong kala dei ka por ba umdan su ka jingle siliang la ubadok ne la uberuspa laki kon je ki badok ne laki kon je beruspa ro ka dei yang bangilong kumju ka bukum ka por pa yu ne himaya umdan badok umdan beruspa ulong kumju ya ki badok ukwa ban plat yem yake ya ki beruspa ukwa ban penbait yake na ka jinglong ka basniu ka bagi ki don kata di ka jinglong ka ba don hau nuneh maya ka ba unut ban yeng na ka banta ka badai ai ba ni kan long ka jing penki yang ayo piro yang inut ban yeng na ka banta ka jing shisha nang ni shakman compare la dang ini don marwe ngin imru blai la dang ngila ker to yaring de ki briu ki ba im bom ru blai yang inut ban im ru blai hagabari hagapau hayeng habar haganu ka chaka ngin le ka badai ngin im na ka banta ka jing shisha nang ni shakmat katakan wanra ia ka jingkala habang inut ban yeng ka jingsha uneh maya ka jing slur ka jogolong unut ban yeng na ka badai da ka ba unut ban yale persha yani ki briu ki bale don bor yale ki jong ki parajiu hag ba kum gari ka por tong ini pek pat sa ka jinglong ka balai ka jong uneh maya ka ba open pau hani ka por kata ka long ka jinglong ka bom khwan myntoi kumunong yalang ukloi ban len yaladi naga banta ka jingbha ki para ka chu haga bakum ngani ka por tungini pulipat ka dekat ka pra ka ongkum ni sang bat ula ong haki mangi kat basong ha ka bor jongi ngila thiet yala ki para ki jiu ya ki bela dino haki gentle pi penban pila di yala ki para bat ka deidu ban dino eki hangi tegila skapjar kim shem la shem ka wei ka juba hangniu nehemaya kumunong yalam ubasisa kamdani eru em ka jingkhwan myntoi hapo ju kamdani e ka jing prakhat hapo ju u ban yo nong mo u ka jinglong nong yalam ka ju umdon hapo ju u ka jingkwa ban pen paunam yala ka jong ka kerteng ka ju umdon hapo ju u ka jingkwa ban yo nong mo u ban mat jingker khutang mo e kumunong yalam udon ka jinglong ka bakloi ban len yala di uong yi ka jiu ki beruspa uong mangi gidang don ka jingthmu ban plai mrau ye ki
jiu henry ma pi ban pinut ya ka ban dimrau ya ki gentle la dai pi kwa pisah palat kata-kata wang aino sangingin ai pi de ka pisah ka umut udon ka jingtu ban siu ya ki de ka dor kloi ban du do ma u kata ka udon na ka benta ban pelai im ya la ka jong ki para jiu ka jong ni i hang ni u nehmia kum ubriu uba i ri shisha ubadon shisha ya ka jinglong ka ba kwa ban pen im ya la ka jong keri kadon ka ka jing ong ka ba ong kum ni duna ki leaders henry bun penban de ki dealers kaumut duna kinong teiri bun penban de kinong diri ni ha ka bakum ngi ka poro kini ki para jiu ha ka jing shisha kila dei maki ban tei la ka jong kari penban ki di penban ya kari ki di ka jat beriu ki di ka jiu ban pelong merau ki shi ka gentle kata ka jinglong ka ba khwan toy ka badon hagi ka jiu ha ka bakum ngi ka por nehmia kumunong yalam ubo shisha kuloi ban len yodi wangan ai de kepisangan thiet no e kita ke jiu ke bla di merau ban pelaj merau ki ni i ka jing i ka shisha ka don how ne unong yalam ubolong nehmia ka bakum gani ka por pi ka jing i ka shisha mdei tang bangi ong bangi i henry ka don shisha ka jing smokia hapo jong ka don chu kumno ban pelaj i me la ka jong kari kumno mangama pi hatung isu smau hun tang bangila sok mangi tang bangila biang mangi tang bangila dap mangi tang bangila mat jikar khu mangi hatung isu hun tang kum kata ka jing im ka bangila su biang mangi hatung in su pe kai bagi tiki ben sim ke kodor katai kinang jot hatung in sulit beneng tang mangi kat baki wei pat kinang sentut kat dujok don ki briu ki bo ong kum ni hadin baki i ka jing jot jing pra ki bo bun ba ki briu ki ong ni isen a shisha bagi tiki yeng ki pat ki pra ni isen a bagi briu ki jot ki pra ki su sngo sen a henry umdon jing sngo khia ye ru em don ki bo ong to ngan ken mau jing duai ki ong henry pitip ne em ka jing e ka ba shisha kam dei tang kata ka bangi ken mau ye ki ka jing duai ka jing e ka ba shisha ka yai palat ban ye ka jing duai ka ubot ka don haka ka jing sngo khia ba dei be ban le ye kum no ban plat ye ki ni u nehmia ka de ka por om tang bu duai ni ka jai beriu om tang bu utei ni ka kenro Jerusalem henry udon ha u kata ka donut ka ba kwa shisha ba da pelat merau ye ki ki beriu ka ba kwa ban pelat im ye ki da ka ba ukloi ban len ye ladi ukloi ban ai ka por ka su ye ka jingla ka su na ka banta kumno ban pelat im le ka jong ki beriu pi ka jing i ka ba shisha mdei tang bang ikan mau ye ka jing duai kalau dia ke por ban ai ke por ban ai ke bor ban ai ke jing ai ban ai ke jing don ban le ye kumno ban pelai em ye ke ben sem ke kodor kata dia ke jing e ke shisha ka ba ngau phi ni de ban don na ka benta ki para men sem ke kodor kata dia ke jing long ke Jesus Christ ru ka bang yu i Jesus Christ wan se ke perthai mdon i e ru em na ka benta ba un yo nong mo ba yo buram mo wan se ke perthai ukloi ban len ye de ukloi ban knyano e ka jing im chung halor ka ting phna baro ka dei na ka banta ka jing myntoi chunga ba jong fi ai ba kum ka de ka do non ka ba sngo khia e ka paramen sim ki kodor kan yo jaka po chunga jong fi om tang bangi dua ye ki henry kala de ka por ban sngo khia na ba jong ki u ne he ba ya kata ka do non ka ba sngo khia si sha ya la ka jong ki para briu ka don po jong u na ka da ukloi ban ong bangan thiet no ye ki de ka dor naga benta ban plak merau ki namar hagre bukum kani ka por kini ki para jiu ki dimrau yela ka jong ki jiu ak bukum kani ka por ne me ya yele kan bala ban plak merau ki ban teipat ikari ka bala sharing merau ka bukum kani ka por ale ka bin sim ka bakwa ban yarap ban pelaj ki para briu haga bukum kani ka por ai gan don kum kata ka bin sim ka bapo jang ajupi bang yem hon tang menglayo jing pet yem ngi yem hon tang mengi sok sok mangi ini rap ban pen im lang ki we baki we ru kin sok sok lang baki wiru ki dio like im lang namar la pelong kristan yang ayi pi ban pelong kristan ni ke we la pen im yang ni bangin long ka jing pen im ke we la pelak merau yang ni naga pop khnang bangin long kinong pelak merau ke wiru naga pop la pen poy yang ni shabneng khnang ba ngin long ka dau jo ka jing pen poy ke wiru saka hima ka jo blai abagin don kum ka de ka men sim jo ka jing smoke ya naga pen ta ki men sim ki kodor to gi de pat sa ka wei pat ka jing long ka jong nehmia ka sao ka long
udon ye ka ben sim ka ba shirhem na ka menta ka kerteng ke utrai udon ye ka ben sim ka ba shirhem sisa na ka menta ka kerteng ke utrai ban penen buram bai tangi ka kerteng ke utrai kata di ka jinglong ka ba don hau nehemia shirhem ye ka kerteng ke utrai tengini puli he ka dekhot ka ba khandai pat wong kum ni ngala ongru kani ka ba phile kamlong ka ba bha kani ka ba phile kamlong ka ba bha hado kam de ye phi badiya haga ka jing shep ting yo blai hado kam de ye phi badiya haga jing shep ting yo blai namar ka jingr khi ben ke gentil ki nongshun jongi sap hangni unehemia ong ni ke jiu ki baruspa ki badon ka bor ka kerdan ki badon ki jinglong ka ba khwan mentoi ki ba perkhat tangli ki ba le ben ye ka jong ki para jiu uang ba kani ka jinglong ka ba phi phi le menta kamlong ka badai kani ka jingle beng ka jong pi ala ka jong ki para jiu kamlong ka badai kani ka jingkhwan mentoi ka jong pi kani ka jing dimra ka jong pi ala ka jong ki para jiu kamlong ka badai kani ka jinglong ka ba penja buram ye ka kerteng ka jong blai kala de ye pi wang ba phi dei ban shep ting you try ba phin im ka jing im ka ba shep ting you try phin ya ka jing shep ting you try namar lar khi ben de ke nong shuon yangi kabamon unehibia usmau khia palat ya ka kerteng ju try la da wang ni don ni ka jinglong ka ba le prsha pramangi ka ba khwan mentoi ka ba le ben pramangi hapding prajiu kani ka penlong ki te ki nong shuon ki ba pet kai na bar ki yo i yangi bangia ya le pramangi ki ki ben yo blai jongi ki dam shep ting yo blai jongi ki dam buram yo blai jongi na da ka daw bakin buram kin shep ting ki yo i ka jing don bor jong blai jongi kala de ka por bo ong ba phin ino no in ka jinglong ka ba sneu ka jong pi ta de ka por ba phin ya ka jing shep ting you try u khot ikini ba kin don ka jinglong ka ba shep ting you try wa absul pol ru ong ka stik nong rom kalong ka ba ar ga khot ka ba ar bu sau ong la kren ben yo play jongi de ka jinglong ka jong pi pitip ne em manga ban ma phiro la de ngi don ni ka jinglong ka ba sneu la de ngi im ka jing im ka ba kinja do kinja per thai la kren ben yo play ujongi ubangi ngi shakri sngosi pitip ne em ka jilla ka jongi la tip ika kum ka jilla kristan ka bla khni lenti baka babha ka badon buram kan kha na ka jilla jongi tause ni shem ben ban ki jat pop baro la don lot ka jilla jongi ki jing sneu ki ba harukom ki don ka jilla jongi ha ka jisha kala dei ka por ban kan mi ka ka babha ka badon buram nan ne pen ban ka mi pen ban ka ba ja buram ka ba dum nan ka chaka Jesus Christ ru khot ingi pi long ki khon ka jing shai la da kum ki khon ka jing shai pi em pat ka jing em ka ba dum ka ba le pom Jesus ong kat no ka ba dum tru kliu ka long la da ngau pi ki khon ka jing shai ngi em ka jing dum ka mon kat no ka jing dum ka long kat no shisha ka jing ja buram ka kerteng ka ju try e ken mau ka jing ong jong president barim joka ri India u radha krishnan wong kum ni uang baki Kristan ki yo ye ke jihkai ki bahalordo na ke jihkai baro hagi Kristan ki don ke jihkai ki baki yalap sapang ke jingsuk ki yalap sapang ke jing ie ki yalap sapang ke jing ma ki yalap sapang ke jing ba ki yalap sapang ke jing sloret ki yalap sapang ka bor penban kita baro ki baki ki yalap ndon pat ha ke jing im jungki mshimla don ha ke jing im jungki mio ie haki kata ke jing ie ke jing suk mio ie haki kata ke jing sloret mio ie haki kata ke jing ma penban yo i haki ka basniu sudah kini ke challenge nga ye piro bakala dei ka por sisa yang in teng shine na ka bata ka kerteng ka try pitip ne em ka basngosi ka long kumni baki ba bon ba ki kristan kila sumar palat ye ka kerteng la jong ngila ye sumar palat ye iburam la jong la don bakta ye ka kerteng jong ye don bakta ya ka nam jungi dan bakta ya ka buram jungi ngi kloi banut ban knong kti ngi kloi banut ban ya shot ya dat ban sei ne ying ban le prsha wat ban ai case ro namar henrai ngi klan perkhat pat ya ka kerteng ka ju try ngi klet ban sumar ya ka kerteng ka ju try ngi klet shisha ban sumar ya ka kerteng ka ju try aga daw ka jingkhot ngi ga long yang in penan buram ya ka kerteng ka ju try da ka ba ngi sei ka jinglong ki ba bha ne ka jim jungi ai be na ka jing im joka jong pikin mi ki jinglong ki ba ba kin mi ki jinglong ki ba shisha kin mi ki jinglong ki ba day kata kan penan buram ya ka kerteng ki ju try ya ka jingkhot kan ni ka jingkhot yang ai pi yang in im na ka taban penan buram
ya ka kerteng ka utrai Nehemia ukhat no ini ke kambaman ke jompi imna ke jing im ke baship ting buram yu blai knang ba ka kerteng ke utrai onomr khibain de ke nong shon kata de ke jingkhot yang ay piro ke jingkhot yang in im ke jing im ke bashisha ka tin ke blai ka ongkum ni ba ka pop ka jingbaman ka penjat ya ke chat benriu henry ka hok ka kentiu ya ke chat benriu ladengi kwa ban kentiu ke ri ke songi ladengi kwa ba kentiu ya ke kerteng ke utrai kala di ka por ban im hok ban im shisha ban im ke jing im ke bayadei ber ke gospel nang ni sakaman namar pitip ne em don bun ba ki kristan kiba kinang ban duai kinang ban yalam kinang ban kreni ke tin ke sublai kinang ban ruai kinang ban shim benta henry kim nang pat ban im kala di ka por yang api kumbanginang ban duai nginang ban yalap nginang ban hikai ke tin ke sublai nginang ban sekri kala di ka poro banginang ban im kat kum ke gospel kan nang ni sakaman namar ke ka bakta ya ki breu kadai ke ka bangi im man ka sngi ka jingkhot yang ai pi kalong yang in teng shine nang ni sakaman na ka menta ka burom ka choblai tong ini pet pat menta sa ka we pat ka jinglong ka jong u Nehemia ka ba open pau ha ka kum ka ni ka por kum nong yalam kata galon udon ye ka jinglong ka ba janai lani ka jing trei ka ba janai ka ba u trei tong ini puli menta ha ka de khot ka ba khat we terter kong kum ni snam tenga kerpat ya pi to ai no haki menta ka sngi ye ke lengkha ke jongki ye ke bri so wine ke jongki ye ke bri olive ke jongki but igi ying ke jongki but shimenta ne ka spa na ki tengka na uko na ka wine na ka umpnyang ya ka ba pila krong bor na ki ono kumta ti kila ong ngingin ipad haki but ngin ompan ai na ki kumta ngin le kuma mela ong ni ka jinglong ka ba janai ka jong Nehemia namar ke ka ba Nehemia ule udale dekat doknot baro Nehemia umde utau ba IT ke jing im tang siteng siliang ka doknot en ude ba IT lot ka doknot ka jung baro so try but ke go ule ka doknot baro Nehemia umde tang utau ba tre tang siteng ka kam en Nehemia song thai lada umpat yo ka jingkala hagiri ki parajiu ha ka bare kumni ke por wong ini ki parajiu lada pim kelawamut lada pim pen paipat ya ki bar phila shim wang nganom pat song thai ban ukwa ban trei hadu ban dio ya ka jingkala si sendan hagiri ki jiu hane ka por kata di ke doknut ka jung Nehemia ka ba utrei hadu ban wan ra ya ka jingkala si sendan namar ka thong ka jung Nehemia hane ka por kalong ban pen im ka jiu ki baduk but pelaj ru ye ke jiu ke beruspa na ka ke jinglong ka put ka ba donaki ha ka ba ukwa ban pelaj ye ke jiu ke beruspa na ka jinglong ka sniu ka jingkhwan myntoi ba ka de ye ba kin pen phaino ye ke bri so wan ye ke bri olive ye ke ying ye ke lengkha ye ke kon ke la ring brow ba di ban pen phaino ye ke sedi ke para jiu kata ka thong ka jong Nehemia upersang ban lumlang ye ke jiu ke beduk bat ki jiu ki beruspa ban pelong iki baki long ki baksan na khamat chu blai kata de ka jing trei ka jung Nehemia pi hang ni ka jinghalap ka jung Nehemia ka long ka seiso ngi wi hang ni ka jing trei ka jung Nehemia ka long ka seiso adingi kwa ban yu ka jing seiso dan kam ban trei shisha nadu ka doknot baro don bun ba ki bayalap ya ka tin ka chu blai henry ka doknot pat ka kenriang dan bun ba ki trei ka kam ka jung blai daga doknut ka kenriang nganoi pi la dangi trei daga doknut ka kenriang ka bombeng phinom yo ru em ka jingkala phinom jing sei so ru em la di kwa ban yo ka jing trei jong pi bakan long jingger ko bakan tei ba phinyo ka jingkala ki brio ka jingkhot ka long yagin trei daga doknut baro penti kana ba ka doknut kan dei ka doknut ka ba baik kan habau Nehemia ke ba Ukraine kadai dekat doknot ke baik ke ba ule dekat doknot ke shisha dekat doknot ke baik ka penlong baki ni ke jiu ke beruspa ki ngole rai ki sedang ban setting buram yo Nehemia ki sedang ban kongu yo Nehemia habaki yo ba ule shisha ba Ukraine shisha dekat doknot baro hadu baki ong kumne ngin pen phaipat yaki bat ngin ompan naki kumta
ngin le kuma me ong sngam kau mut kadon kata ka jing pen kala ya ka ji im juki la pen kala ba mut iki om tang baki kala ba mut henre ngi i pen ban baki i no ki bread no ba de ki jingrong ba man ka juki ki pen pilot ya ki jing don jing em ki baki la kni baro skata kni baro kami de namar ka jing shikri jong ne hiya ka jing shikri ka bami na ka don baro ka jing khot yang ai phi ka long kum ne la lengi kwa ban yo i ka jing kala ba mut ka ba shisha ki brio la lengi kwa ban yo i ka jing pentmai haga ying ka sem haga jing shikri haga balang haga ri kala di ka por ba ka e ka ngile na ka donot ka ba bai ban gi trairo na du ka donot baro ya ka jing khot yang ai phi ka long ya ngin trai da ka donot baro bat ka e ka phi le kan long jingker khu kan tei bat phini e ka jing pen em phi e ka jing pentmai kan wan haga jaka ka phi trai haga ba kot ngi i ki di jiu bat baruspa bat beduk la pen em ki om tang bala pen em ki wat ya ki aka baro la pen pai pat ngi i ka transformation ngi i ka jing pentmai ka wan haga ni ka por haga jing yalam ka jing nemeya hapding jong kan nong ba Jerusalem haga ba kum ni por la weng ye ka ta ka jing khwan mentoi la job ida ka jing long ka ba khwan mentoi da ka jing long ka ba shisha ka jing nemeya haga ba kum ni ka por yang a piro in don ni ka jing long ki ba kum ka jing long ka jing nemeya ni ka por u blain ka khui film ni ka tin ka jing blai na kam ta ka buram ka jing blai amen but amen